Kani gidi ka AKASHVANI Shillong ka kubor ban puli di kasan ni jana kimat bokong san juga kubor. Puli bat pelat bat bak ke sarkar India ye ke jingi lapat bak swast nari sasakt parivar abhiyan ban kenti ke kot ke kya jong kilong kemi. Yo bahakam ki pramut ki menteri ki bidang susah kemtuk thamai ha ka thup menteri kabinet jong sarkar Meghalaya. Ya seplang kayu pen inam Purple Fair ke balai he juai. Bat rakhi ki bor peniak ke Shillong Airport ya ka yatri seva diwas da ki program ki be isongkun. Ki khubor ki babniak. Ka sarkar India ning kasi kala pli bat plat bat ba ya ka jingela pat ba. Swast nari sasak parivar abhiyan ka balong ka jingela pat ba ka banyat ha kelengkari. Batkan beteng kat hadu ka arteri ubna risau arhajar arhusan ban kenti ka kot ka khia joki kenthei kilong kemi. Ia kata jing pili la penbuat rengkat ru dah ki jing pili ya hak jela Meghalaya dah ki program ki penlong ha Khasi Hills Gar Hills but Giant Hills hak ba ha Eastern West Khasi Hills ia kata jing lang pili la penlong ha Utirat Singh Memorial Civil Hospital Mairang hak jing ran rengkat lang UMBC jong kathan uba Equator Nongrang. Ka Deputy Commissioner Dr. Anita Kharpor bat ki he officer na ketnat ka kot ka khia. Ba nongrang lo kemtu ki kentei bi kilong kemi ban sim khia ya la ka jingkot jing khia khnang ban te ye ka ri ka baklan. Ha ka tigil pung la sakhiru ki jingpli ya ka kali ambulance ka bathmai na ka banta ban kenti ya ka kit ka ba bat ka ban la ban yala mi kinong pang si jaka sumar kham tam ye kitu gi besong basa ha ki jaka ki ba kham kendong bat jangai ba na ki jaka ki ba kham long sor Hawas Garhus ya ketika jingai lapat ba la pli ha district maternity and child hospital hatura ha ka ba la yoru ik jingkran na I DMCHO Dr. Yvonne M Sangma ibala kren halo ke jingkong san jong ke jingko jingkia jong ke long kemi na ke benta ke jingbit jingbiang jong ke long ying ha ke lempung la yu ru ke jing kemi ya ke jing don jong ke jing pang cancer ke jing kemi ke jing don bat jing long jing man ha ke bede ke jing pang TB ke jing a jing kai be jing slok ha ke liang ke bam ke di ke bate ke met ke phan ha ke jingko jingkia ha ke bor perkhat ni ke mental health bat la dan ru ke jing no senyang ye ke snam Hajuai Menteri Ketnat ka kot kekya jong sarkar Meghalaya uba wailat miki sila ula pli ya ka swast nari sasak parivar abhiyan ha ka jaka sumar ka badan sispa pli ki jing thia kata ka MCH hospital panaliar da ka banjur halo ka jingdan kam ka bakriki ban kenti ka kot kekya jong kilong kemi ha Meghalaya Ulak ke Meghalaya UCH Vijay Shankar nengsi ula pli bat plat pet bae ke skim swast nari sasak parivar abhiyan Haraj Bhavan. Kabalong rungkat bat ke jeng pli bat plat pet ba menteri rang badu Narendra Modi ya ketika skim hakari lembah ke internet. Menteri rang badu ula pli pedaru ya ki senjam trekam ki bakuntup ya ka PM Maitra Park Rashtriya Poshan Ma Suman Sakhi Chatbot Adi Sewa Palp Bat Kajing Sam Ye Kijing Mentoy Haka PMMVY Kibesong 210 lak teka Nak benta kilong kemit Ha Shillong Ya kelempung pli pedai Ya ketika sinjam terikam La penpu penpieng Da kajing tang Ye kisyarak Kijing ajing keren Dikihi sarkar Bat kibi-kibi program Ulap ke jela ulap ke dau halo ke jing simkia jang sarkar ban kenti ke jing kot jing kia bat ke jing penkup bor ye ki kenthei ka baya rungkat ha ka lenti sya ka thong jang sarkar ban penti kena baki long yeng long sem kin yo e ka met ka phar ka kot da kia bat ki shnong ki thau ki ba klan ha ka lengkari ki pramut ki menteri ki bela sak kentup ha ka kedua menteri kabinet ka ba po ka jingelam jong u Conrad ki Sangma Belong Menteri Rangba Jog Jala Meghalaya Kila yo ia ki jengbaha ikitnat sarkar baki dei ban korbar Ultimati di Shira unkmi ia katnat jungok kai perthei katnat karep karyang bat katnat ridok ha Uba wailat miki sila ula yo katnat kakot kakia sports bat youth affairs bat katnat home passport
Uba Sostene Sotun un Korbar ia katanat Community and Rural Development, General Administration, but Secretariat Administration. Uba Branding ia Sangma un Korbar ia katanat Border Area Development, Excise, but Home, Civil Defense and Home Guards. Nakasangi ripi uba met balang do uyo ban penya ia katanat Boarding, Water Resources, Taxation, but katanat Textiles. Uba lakmen rumboy un penya ia katanat Puli Putih kataka Education, Revenue, IPR, but ka Law. Uba Sanbo Sulai un kami ia katanat Animal Husbandry, Arts and Culture, but katanat Legal, Metrology, but uba Methodius Dekar un Korbar ia katanat Food and Civil Supplies, Labor, Registration, but katanat Cooperation. Kani ka kubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong. Na ka Akashvani Shillong mentangin ni beteng yaki kubor ki berang sa. Ka Shillong Airport nin kasi kala rakhi ya ka yatri seva divas da ki program penilarity ki sejam terekam na ka benta ka bit ka biang jo ki nonglit nong wan da ki lingsun bat ka jimpli ya ka kila kelenti ki bakhamba bat ki bathamai ki belong ka jimentoy na ka benta ki nonglit jinglet ki lingsun hakti ki rakhi nin kasi lapdiang subha ya ki nong shong lingsun ki bon poi hakti ka kat da ka jeng ai sentiu bat da ka kom pediang buram ka bakat kum kerkom tenra jo khasi bala pendut pat da ka syat senrai ki jing mentoy ki bala sedang pentri kam nin kasi ki kentup ya ka kid zone na ka benta ki knarin ka library workstation area bat ka AVSAR ka balong ka jakadi ya ki mar jo ki nongsna ya ki tiar tenrai Kibor penya jo ka lingsun ila penlong ru ya ki jingekop kentip jingekop airong ki dor ki jing kmi ya ka kot ka kya ka bam dan ka mansi pisa na ka benta ki nong lek nong wan bat ki nong nya taksi bat ru ka lumpung no asnyang ya ka snam Ka Composite Regional Center for Skill Development, Rehabilitation and Empowerment of Persons with Disability, kata ka CRC SRE Shillong, daga jinitri lang baka boss na siya district ng West Khasi Hills, lembak ka District Social Welfare Office, kila panlong iya ka yopen inam Purple Fair ka balay hajuway. Hinin kasi, hakati ka Purple Fair, lawan mani shipmenta, dah news pa ribu samut, kinong shipmenta, iba kentup ya lais pa prap kunday ngut kibri, kibadan jindunay ki department lemba ki lai pulai tili ki dukan ha ka bala pen ina me ki jing trading sna jing kibri ki badan jing dunai ki department ki jing sakri ba ki la ban ai bat ki jing sna itnan ha ka bala pli pada ye ka ke Purple Fair da menteri ke sarkar Meghalaya uba wailat mi ki sela ubala yero aru sikat dei ye ki sin jam trekam jong ka CRC SRE Kia officer ki bala ajeng keren kila kedau ba ka Purple Fair kalong kerensan ajeng tip jing nang ka pli kila klenti bat ka penkup bor rengkat kala ban peninam ki bala penpu penpieng ya ka jeng rakhi ka Office Deputy Commissioner East Khasi Hills District da ka jeng trelang bat ka Office Uzila Sainik Welfare Officer kan penlong ka jeng ajeng kai pentibit haka physical endurance na kabenta ki candidate ki bala pass ka entrance exam jong ka kam agnivir haka Indian Army ka bala long ha ubanay na itong arhazar-arfusan ki bana East Khasi Hills District katika jing aji kay pentibit kan long haka arpo artrik menta ubanay na ilur arhazar-arfusan haka madanili ka jong ka Malki Presbyterian Secondary School Shillong Baro ki candidate ki badan jing tumuban wan syak ni jing ai jing hikai ki dan kamban poi hak ti kamadan haka puan hindi yung bejim step haka arpo arterik nailur arhajar arfusan Menteri berang susah kentut temai sa kenu Menteri Sarkar Meghalaya ba wailat miki selau la penpal ke jing sunggu yu Menteri ramba kondat ke sangma bat ya baro armut ki Menteri sembut Menteri ramba halor ke jing sanya ke jong ki bakila ai uban simti ke jing kit kli halor katenat ka koi kia katenat sports ba katenat home passport Katuhan ka kubor lakot kablawan shapi na ka AKASHVANI Shillong hakapor prabajing ini so pat baka Delhi station na kabantagi kubor kibanwan na ka